Jingpule nakakita beningkong kisiem kelenong kebaar puwei kadkhod iwei hadu khat henriu. Kalaja ba unabon nong Jezreel uladan kawei kabriso wain ha Jezreel markap kaying paki dulan u Ahab siem Samaria. Hakawei kasni u Ahab ulaong ha unabon. Aino hanga ya kabriso wain jompi bangan yo penlong per jor yaka. Namar ba kaya senda bar kaying jonga ngan sa ai Blei yapi da kabriso wain kabakambha ni ai ngan shusiu no yaka kat ba kasyongdo lada pimon Henry unabot ulaong ha u Ahab utrai ukhang yanga ban ai no yala kanong temen hapi ti u Ahab ula khuslai bat ula domru haba ula litpai shaying namar ba unabot nong Jezreel ula leitong hau ngamtre ai yala kanong temen hapi haba utia hajentia ula phailen den yala ka khman bat umtre bam a shu Henry ka Jezebel katnga jung u kalawan ong yu Blei phida khuslai hadu kata papim bam a shu te ula jubab yaka Dei namar ba ngala ong ha unabot nong Jezreel ai ngan shimsiu no ya kabriso wan jompi ne lada pisngomon da kumweiru I ngan shu ai Blei yapi da kawei ban ula jubab ngamtre ai hapi yala kabriso wan hangta ka Jezebel katnga jung u kala ong ha u dei mapi ubasan shar ha Israel Ki bam la gajin bam bat pen kemen yala kadoonut ngan sa penyo mga ya kabriso wan unabot nong Jezreel na kabenta jompi kumta kalatho kishiti ha kakerteng u Ahab bat kalashon mohor yaki da kamohor jong u nangta kalapha ya kishiti sha kitemen kisan bat ki bakraw batri ki basyong ha kishnong unabot kalatho ha kishiti penbana ya ka jingsha jingit bat bu ya unabot hakli du jong upait ba pensyong argut ki riu ba man hakmat ju bat pha pakin budui persha yu kumni philatim yaw Blei bat ya usim nangta ring yu shabar bat lenthem mau yu haban tayam ki briu jongata kanong ba kitemen kisan bat ki bakraw batri jong kshnong jong u kirale kumba ka Jezebel kalapha ktien yaki banle kumba la tho ha ki shithi ki ba kalapha shaki kila pente bandan jingsha jingen bat kila pensyong ya unabot ha ka jaga bhakli du habdeng upat ba arwod ki riu ba man kila wan rong bat kila shong mar persha jong u kita ki riu klem rain kila mudui persha ya unabot hakmat upat ba ki ong unabot ulatim ya Blei padia usim kumta kila ring ya u shabar kashnong bat kila lenthem mau ya u haban dayam nangta kila pentep ya ka Jezebel ki ong ya unabot la lenthem da ki mau u layam ka Jezebel katang shu yos ngo piya unabot la lenthem mau bat ulayab kala ong ha u Ahab hilet dakhol ya kabriso wan unabot nong Jezreel ya ka ba umtre ban ai hapi wat da ka ba shuthiet namar unabot don shu ulayab tang shu yos ngo ba unabot ulayab u Ahab ulayeng ban let shakata kabriso wan ban dakhol yaka ktien jong utrai kasam kabasan kat khod iwei hadu henriu tosha skor ko try yaki ktien jonga tosngap ya ka jingu jonga tosha skor ya ka jingyam jonga kos yembat ko Blei jonga ngan duai yami ko try minstem meyo sngo ya ka sur jonga dang sep nga kentiu yela ka jingkar pat nga ab ba men jubam memlong u Blei u basngo bha ya ka jingbom man
memsha ya kabasniu hakmat jome ki baker e kimshlan hakmat jome mi ijli ya ki riu baman me pendu ya ki bakren lamler utrai u ijli ya ki riu thok bat ya ki batrang snam ka gospel kat kum u Matthews bukhuj kalandong ka basan kat khot lai pupra hadu sau phu at pilai sngo balaong ka khman namar ka khmat ka bnyan namar ka bnyan ngapan nga ong hapi wat pen hier khpot yaw no uno u balle bom day yapi lada uno uno u thap yapi na ka ngap kamon to pen sha ha u saya ka wei pat ka ngam lada uno uno umbodoi pharap ban yo ya ka sopti jompi I un mat yo ya ka sopti loro lada uno uno u ring bo yapi pankit jingkit shime toket arme habadan pan a na phi do a yo habadan pan kelyang wat ken tat yo ka gospel chong utrai